Ha kane ka video ngin peit ka jinglehkai mynta ka La Liga hapdeng ka Real Madrid bad ka Valladolid. Ka Real Madrid ka la jop 2-0 kol ïa ka Valladolid lyngba i kol jong Karim Benzema ha ka minit kaba 83 bad 89 lyngba penalty. Ka jingïalehkai pat hapdeng ka Cadiz bad ka Almeria pat ki la kut da ka jingïakait 1-1 kol. Ki jingïalehkai shibit mynta ha ka La Liga ki long ka Barcelona bad ka Espanyol, ka Real Sociedad bad ka Osasuna, ka Villarreal bad ka Valencia. Kine ki dei ki jingïalehkai mynta ka miet ha ka La Liga. Haba phai pat sha ki jingïalehkai ha English Premier League, ka Liverpool ka la jop 2-1 kol ïa ka Leicester City. Ïa ki kol ka Liverpool la thep da u rang lehkai jong Leicester City baroh ar tylli ha ka minit ba 38 bad 45. Ïa ki kol jong ka Leicester City pat la thep tang ha ka minit ba 4 lyngba u Kre Dewsbury-Hall. Ki jingïalehkai shibit mynta pat ha ka English Premier League ki long ka Wolves bad ka Man United, bad ka Manchester City bad ka Everton, ka Fulham bad ka Southampton. Ki jingïalehkai ki long kaba itynnad Man City bad ka Everton. Nangta ki jingïalehkai ki long kaba itynnad hapdeng ka Bournemouth bad Crystal Palace, ka Newcastle bad ka Leeds United, ka Brighton bad ka Arsenal.